Khasi Hills Autonomous District Council kelapin tibakan pelongno ya ke election banjid ya u wahadadar papura Kashela Confederacy haga khatlai tarik uno opera. Ya kani lapin tip daurang ba ashnong Kashela ba R Sarubai habekran bakinong thok khubor hadin kejinga gendu ya u Deputy Chief Executive Member ba PNCM hne kasngi palai. Ulapin tip baka KHADC klabu baka sngi thap kerteng jo ki kertong banyakun ya ke election kanlong haka art khupra tarik menta ubenai. Ulapin pau ya kejingkemen bahadin bun snem ke KHADC kelalapan penlong no ya ke election wahadadar. Ya kani kejing ya kendu kejongi ngiladap anon ai ke siti lani kejing tho haka khasau tarik uneu bunai bat menta kasngi kalalong sitayu thik tena kaliang kejongi ngilayo ya kata ka jingong ba ya ka election on pelong nengkong ngiyos ngau ki ong ban pelong khat artarik tehenrai indah habangi ngilaya kenduk menta bad iba pensengai ubadai UIM ila ka insurance ila ong ba ka khat artarik kadai gasgi syuti tedai na kata kadau ila ai ka assurance ba on pelong no ia ka election wahadadar hapo Kashela Confederacy haka khalai tarik u Disembar ar hajar ar husau tena kaliang jongi ki headman jong ka snong Shela jong ka Confederacy Shela Brokaway ngidap daga jing ngau komen habang iwan hang ni ngiyo yoso ubabyang banadu ar hajar khandai lai tarik u Disembar ar hajar khandai ngiklem yo syu ya ka election wahadadar hapo Kashela Confederacy henry ngisngau tenat kum ki headman nakabenta mentakan ikasngi ba nakaliang jong UIM iladap ong pa yangi kadai kata ka khalai tarik kaba Kashela Confederacy hakabau hunu hajar jong Kashela Confederacy kinyo ia kata ka election bat hagaju kapor syuaba ngin poino hagi eki baro kiba ngin penkut ya kani ngasngau ba nakaliang jong ka kon jong ki hatman jong ka Confederacy Borokaway ngi ai ka burong ngi ai ka jingkublay ka bakerpang nakabentai ba pensengai ibala syem ya kani ka jingut jingnam jongi kum ki headman napo jong ka Confederacy ahoy kalong ka jing sisya begini ki perlok ibalong ki harang ba snong jong ki snong ba per ki bahab apo ka Kashela Confederacy ki sukhya hajing de bakani kai jingjit ya u wahadarar jong ka Kashela Confederacy namar ba kumbang akan mau ka last election ka ba long banjit i wahadarar jong ka Kashela Confederacy ka de haka snem arja khandai baladin bagidon ka to ni complain lahaban tung acting na du snem arja shpo ja ka we but hadu menta ajar pusau 48 pendep ikan ka election jiwan juki kalong ban penpau ji sukhya ba pale ka ni ka kam ka selam hadu mentala kum ba khatsan khan dusnam ba don ru ki temen ki ba let's say ki bala misru let's say banjet ki bala kham temen let's say nang khat no na ka perthei tina kaleng junga kum deputy CM bari in charge ilaka na ka pola la ai ka shanan po ka house but prestat tenre namar ba labun e ki butas kumba prajar tam kasim por ingin dia ban compile ban le ya ka ban pendung ha ka butulis dan ndeng stunat ba ila poi ha ka stage ban long no election ya adep ka claim and objection na du bunai July kidon ka to ni complaint ila dispose git complaint bar ila rai ban file ya ka nomination kade ha ni shwa jong arpapratrik jong ni bunai November barka scrutiny ki nomination paper kan long haka kondai jung new benai barka election ngelapan baik bakan long khat lai trik jung new benai December bar na kaleng juga ki rang ba snong ki bawan ya kendo ingam tasni kila long very happy namar ba kila yo ya ka jing pentim na kaleng juga dengan try ka notification nga try ba man takasni ngin penano ajing ade bakan ka time schedule ka bay day bakan ka election tengiru isu CE bang kama ban penlong election nak di kandidat senam te ka daw le se ka don bungi jiru-jiruat dan dai kirang ba snong ki kandum tasi la ai ki umdi ka sharan la ngala
Kran saya ki bangin sa issue no ya notifications.